na jingwan jong ka national game ka ka way na ki opportunity yang ki kum ki khon samla ya ka ban haban chim ko bu ya ta ya ka ban pen I ka talent ka jong phi ya ka ban pen I ki sap ki phong ki jong phi na baro na pen jong phi phin ya don banta ti han re when it come to sport when it come to entertainment la ni ki talent what la dang yim dei makana ki nong yen stage la ni ki perform tang bang ngila dei ki nong I sim that make a difference Shubuk mata ki don ki nong sna film ki jongi ba tristom la dang imelet pek shubuk mata ki don ki samla ki jongi mo kam khlia kala ban penele khat ru khan nyungut ki peliat tila da baro u lai tho sa pulak mi support te kan thali ki tu kamadan ti ka support teng wala dang im dei ki badan mata to inelet ban sim reisa ka wi pat kambong de when it come to sport kan ru ka di ka wi na ki area ya ka ba la ban create employment